Shubor nakaslem jong unong san Hima. Ka Jhad Shipai duriau jong ka Ukraine ka belatip kum ka Simferopol ka bade ka Jhad ma bahe tam jong te ka ri kala pra Phom bat ngamno an ka jingther ka Russia de ki drone duriau ya ka belapna de ka Russia Defense Ministry ha ka singi pale ka Ukraine ru ka lapntikna ya ka ni ba ka Jhad jong ka kala sha punjot no ha ka durkhi le I ba drone duriau ka Russia ula turbe chak de ka Jhad bat ka Jhad kala bthei bat gamding kini kali kesian ke baning kong baka Russia kala job ban Ther de ki drone duriau ban penjat ni ki tiar thma duriau jong ka Ukraine ha kani ki jing Ther drone wei unong trei badan ha kani ki Jhad ula yap bat bun ngut kila mensaw ye thu ka khobor Kiev independent ka jing persyang ban penbet ye kini ki jing e kadang ya shakmat kila don bun ru kibla lajim bat ka jing wat de kibla ja kadang ye beteng ya ka Jhad Simferopol ka sedang ha usnam haja khat khandai bat hadian arsnam katara shimti da katnat Shipai ka Ukraine Kadgum ka jing thu ka war gonzo telegram channel kani kani ka Jhad ka bahe tam ka ba ka Kiev kalala banshna na du usnam arajar khat saw ka Russia kini ki panai baladam kala ya shakmat ban pinstat ni ka jing penmi ye ki drone jong ki Shipai duriau barkum juru ye ki we ki kor thma bom penan kam da ubriu ki bla nang pun khla ni ka jing le bat ka Ukraine ka Russia kala Theru ye ki jakashna drone ki badan ha Kiev da ki artali ki namding ha ka shimet ye thu ka khobo na Ukraine